Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Ma ngi ruh nga lah ba ka sorkar kumba ka long da i ba ka don ka jingthmu ban die lilam lut wat ïa ka khyndew ka shyiap. Lyngba kata ka IMA, lyngba kata ka Invest Meghalaya Policy ban wanrah ïa kita ki nongseng kam ha kane ka jaka ka jong ngi. Ki nongïalam jong ngi ha ki por ba mynshuwa mar shu ïoh ïa ka jylla, kaei kaba ki sngewdonkam kyrkieh ban leh? Donkam ban wanrah ïa ka aiñ ïadie thied khyndew kaba ym shah ïa u bym dei u trai jylla ba un thied khyndew ha kane ka ri ka jong ngi. Ki la wanrah ïa kata ka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act. Ka dei kata ka aiñ kaba ïada ïa ngi ha kaba ïadei bad ka khyndew ka shyiap, kaba pynneh pynsah ïa kane ka khyndew ka shyiap kumba ka long, namar u khyllai jait um lah ban thied khyndew. Lada u khyllai jait un jin la ïoh lad ban thied khyndew, kata kine ki khyndew ka la syntuid lut na ka kti ka jong ngi. Ki par dewïong, ki par mawshun, ki par shyiap bad ki wah baroh nga tharai kin ym don shuh ha ka kti ka jong ngi, ki trai muluk, ki trai jaka. Hynrei ka dei lyngba kane ka aiñ, ko ki paidbah ba ïeit, namar kata ka daw ngin hap ban sngewthuh. Mynta kane ka sorkar ka sngewthuh ba kam long kaba suk ïa ki bar jylla ban wan thied jaka. Ka sorkar mynta da lade kan lum kan lang ïa kita ki jaka ba kan sa ai pat ïa kita ki kompani nabar ba kin pyndonkam ïa kita ki jaka. Hooid, ki lah ban ong ba kin ym die, ki lah ban ai ha kata ka rukom jong kata ka lease ban ai wai 30 snem, mynta lei ki la pynkiew 60 snem. Hynrei lada ngi ïaid katkum ka kyndon aiñ, wei ba la ïoh lease, la ai lease, o kam dei kaba suk ba katu ka jaka kan phai biang sha kitu ki trai. Namar kan don ki kyndon aiñ hangto, ki jingïateh, ki jingïasoi soskular. Ba lada pher tiak uto uba ïoh un leit sha ka ïing kashari, ka ïing kashari kan ong em, phim pat lah ban pynkut noh ïa kane ka jingai wai jong phi, namar u dang donkam sa 50 snem ban pynmih ïa kaei kaba u la pynlut. Ki lah ban mih shibun kiei kiei. Namar kata ka don ka jingma kaba khraw. Mynta lei ki jaka raid, sha kiba bun ki jaka ka la don kata ka rukom thied jaka kaba i shyrkhei. Ha kaba ka sorkar ka pyndonkam da kita ki agent jong ka ban leit thied ïa ki jaka raid ha ki dor kiba tad. Bad kita pat ki agent jong ka sorkar kin sa die kata ka khyndew sha ka sorkar, ki shna pisa na madan ha madan 100, 150 shi square feet. Te lada die 200 akar, 300 akar na kawei ka raid, bad kumta ter ter, kumba long ta ka jingthied jingdie jaka kaba shyrkhei. Namar ki la tip lypa, ka sorkar ka tip ba donkam ban wanrah ïa kine ki development sha kitu ki jaka. Mano ba duh nong, duh nong kitu ki trai muluk, ki trai jaka, duh nong kitu kiba shong ha katu ka raid, kiba ju ïoh khyndew ban shna ïing, kiba ju ïoh bynta ban shna ïing, kin ym ïoh shuh lada ka jaka raid ka la duh. Ngi donkam namar kata ban sngewthuh, ko ki paidbah. Kaei kaba ngi donkam kum ka Voice of the People Party, ka thong ka jong ngi ka long, hooid ngi khmih lynti ka roi ka par. Hynrei ngim lah ban wanrah ïa ka roi ka par bad ban duh noh ïa ka khyndew ka shyiap, ban duh noh ïa ka jinglong trai ha la ka jong ka ri. Kaba nyngkong ngin pynskhem ïa ka jinglong trai ïa ka khyndew ka shyiap. Ngin pynskhem ïa ka jinglong trai ha ki kam ki jam, ki kamai ki kajih. O ngin kmen kein ba kata ka ri ka jong ngi kan roi. O ngin sngewtynnat kein ba kata ka lynti syngkien ka bha. Ngi sngewtynnat kein ban i ki ïing skul kiba bha. Ngi sngewtynnat ban i ka jingthuh ka jingthiang jong ka ri. Haba ngi dang long trai, hynrei lada ngim long trai shuh ïa ka ri ka jong ngi, yn leh aïu te lada ka surok ka bha? Yn leh aïu te lada phi i ka jingphuh ka jingphieng jong ka ri? Namar kata ka jingphuh ka jingphieng jong ka ri ka dei ban ïaid ryngkat bad ka jinglong trai ka jong ngi kum ki trai muluk, ki trai jaka. Kata kein ka dei kaba ngi donkam ban sngewthuh, ko ki paidbah ba ïeit. Bad ka thong ka jong ngi ka long ban pynthikna ba yn ym don mano mano ba lah ban kam trai ïa kane ka ri ka jong ngi.